Khublei, 21st of June. Khublei ïa phi baroh. Mynta ka sngi ngi kum ka balang phi tip ngi kynmaw ïa ka sngi burom jong ka dohnud bakhuid tam jong U Jisu. Wat lada ka sngi burom kaba shisha ka la long ha kane ka sngi Thohdieng ba la dep, hynrei ha ki baroh ki balang mynta ka sngi ngi kynmaw kyrpang ïa kane ka sngi burom. Bad nga kwah ban pule na ka Gospel katkum u Ïoannis ka lynnong 19, dkhot 31 ter ter. Uwei na ki sipai u la dung ïa ka krung U Jisu da u sum, bad shisyndon la kyrsoi ka snam bad ka um. Uta uba la ïohi ïa kane u la sakhi, bad ka sakhi jong u ka long kaba shisha. Bad u hi u tip ba u kren hok, bad phi ruh phin dup ngeit. La leh ïa kane ban pynurlong ïa ka jingthoh, yn ym kdiah wat kawei ka shi ïing jong u. Don sa kawei pat ka jingthoh kaba ong, ki briew kin ïa peit ïa uta uba ki la dung. Ko hynmen ko para ba ïeit, baroh shi bnai ngi kynmaw ïa ka jingïeit bakhraw jong U Jisu, khamtam ha ka dohnud bakhuid tam jong U Jisu. Ka balang baroh kawei ki leh jingriewblei mynta u bnai. Bad khamtam mynta ka sngi ngi kwah ban kynmaw kyrpang ïa U Jisu bad peit Ïoannis ha ka Gospel jong u la batai ïa ngi shaphang ka dohnud jong U Jisu. Sngap u ong kumno, uwei u sipai u la dung ïa ka krung U Jisu. Bad la kyrsoi ka snam bad ka um. Bad u ong kane ka long ban pynurlong ïa ka jingthoh. Nangno kato ka jingthoh, ngin peit ka kitab jong u Sekhariah nongïathuhlypa, ka lynnong 12, dkhot 14 ter ter. Ong kumne, 10. Hynrei ngan sa thesei halor ka ïing u Dabid bad halor ka trai shnong Jerusalem ka mynsiem jingsngewlem bad jingduwai. Ynda ki peit ïa uta uba ki la sam lyngba, kin sa ïalam na ka bynta jong u la kum ïa u khun marwei, bad kin sa ïam briew ïa u kum ïam briew ïa u khun nyngkong. Kumta ter ter phi dei ban pule ban sngewthuh kiei kiba la thoh shaphang U Jisu ha jutang barim shuwa ban jia kine kiei kiei baroh khoit. Kumjuh ruh kajuh ka jingthoh na u Sekhariah ka lynnong 13, dkhot ba nyngkong. Ha kata ka sngi yn sa klong ka umphylliu na ka bynta ka ïing u Dabid bad ki trai shnong ka Jerusalem, khnang ban pynkhuid ïa ki na ka pop bad ka jingbymkhuid. Bad kane ka long kiei kiba kyrpang jong kane ka sngi burom. Na ka dohnud jong U Jisu la mih ka snam bad ka um, balei? Ban pynkhuid ïa ngi na ki pop, na ki jingbymkhuid. Te ko hynmen ko para ba ïeit, ha khamtam kine ki sngi ngi dang don ha ka lockdown. Kito na pdeng jong phi kiba sngewsih namar phi khlem ïoh ban leit phla wat duh jingkyrmen. Phai sha ka dohnud bakhuid tam jong U Jisu. Kito kiba don ka dur jong dohnud bakhuid tam jong U Jisu, buh ha ïing, thang mombati bad dem khohsiew ha khmat kane ka dur. Namar peit, na ka snam bad ka um ba la kyrsoi kan pynkhuid ïa ngi. Bad kawei ka bynta phim dei ban klet, peit u Ïoannis haba u la thoh kane ha ka Gospel, hapoh bracket phin pule 20, mo, 33. Uta uba la ïohi ïa kane u la sakhi, bad ka sakhi jong u ka long kaba shisha. Na bynta kino kino kiwei ki jingthoh u khlem thoh kumne. Hynrei kane u thoh kyrpang. U ong u la ïohi u sipai, bad u la ïohi ruh ka snam bad ka um. Bad u ong kane ka long ka shisha, phi dei ban ngeit. Dei na kata ka por haduh mynta ha ka balang jong ngi, ngi rakhe kane ka sngi burom. Balei? Ban kynmaw ka jingïeit kaba khraw jong U Jisu na bynta jong ngi. Ko hynmen ko para ba ïeit, ha ka kot lynti bneng ki don ki jingduwai jong ka dohnud bakhuid tam jong U Jisu. Kine ki sngi ba dang sah, wat klet ha ka jingduwai lang jong phi ha ka ïing ka sem. Duwai lang kine ki jingduwai. Bad kumba la thoh ha naduh u prophet Sakaria u la ïathuhlypa ïa ngi kan sa jia aïu ha kane ka sngi halor lum Kalbari. Bad ma ngi kiba la ïohi jingthoh barim ha ka jingthoh bakhuid ha ka jutang barim, bad ju tam ba thymmai, te ngi dang artatien. Kine ki briew kiba la ju tam baring ki la khmih lynti, ki la pynkhreh lypa. Ma ngi ngi don bok, ngi la don baroh artylli ki jingthoh jong ki barim bad ba mynta. Hynrei kata ruh don ba artatien. Ngim tip ban duh ka jingkyrkhu ba U Blei u kwah ban ai ïa ngi lyngba ka dohnud bakhuid tam jong U Jisu. To ngin ïa phai sha U Jisu da ka jingsngewnguh bakhraw namar u la ïap na bynta jong ngi, ban pynim ïa ngi, ban pynkhuid ïa ngi na ki pop bad ka jingbymkhuid baroh jong ngi. Ngin sngew ïa U Blei na bynta kane ka jingkyrkhu bakhraw. Bad to ngin ïa phai kum ka ïing ka sem da ka jingsngewnguh bad jingsngewrit. Bad ngeit skhem phin dap da ka jingkyrkhu ka jingaiei jong U Blei. Bad U Blei ba don bor baroh, Kpa, bad U Khun, bad U Mynsiem Bakhuid un kyrkhu kyrdoh ïa phi.